kokon Kristan ba ide ngas ngotenan bang layo kanigalan ban kren happy KHYNDIAT shua bangin dang no ya kadiga Taiew Bakhuid arpo ngapen pau kejeng Sngewbha kabakarpang kejonga hakini ginom penyai jong kanigalan jong kanigalanti Khublei JINGKYRKHU kardoya ki kokon Kristan ba iet ngi im ya ka kabangin parjusem sapang katang impat jius ngau hakini gisnem balayait haswa jongi arajar snem jong history jong kabalang katolik ke jongi kadba kabalang kalayait lemba kita kijingjia kibabun jai pajudon hadu mintau snem bade weu snem ha kaba kipair yungit keleng kaperthei kinumyo BYNTA ha kajingleniam Taiew Bakhuid wala pedeng kita kipor kita kisnem jong kitma ba kebaning kong bat kaba aru yaki mene bade kim juga halaki jonggi Paris halaki jonggi Sinong kadbadon kilingdo kadbadon kita kikan hun jonggi pai riungi ki pelang bait apa deng gijing eru yang gijing lenia Henry mintau snem bade haki BYNTA ki babun chokene ke perthei ke jongi ki pain Kristan ke numyo bansem BYNTA haki ni gijing leniam namar kani ka coronavirus kani kabapelong yang ibang ini perkat kendian atau kani kalong tang kejingja rengkat ne Khublei ukwa ben kren hangi ki khun ki jongu lemba kini ki BAROH ki baja KUMTA me ke jingkhang ki Iing mane ki jongi ha kini ke Taiew Bakhuid ngitip Khublei ke hindi mau utrai jong history BAROH kamjia wat ke jingjia ka barit ru klam da tip mau klam da ai mau ya kata ke jingbet bahkan kalong balada dei KUMTA bade lese lemba kini ki BAROH bangi im hagene ka por ka bamentaru Khublei ukwa ban kren hangi ka reka bangin numyo BYNTA ha kini gijing leniam jong ka Taiew Bakhuid kapelong yang i bangin snow temang ngin snow kenja ngin snow si baka de hokro bangi BAROH ngi snow kumtahi kajing kenja kajing snow temang kajing snow si balai gajia gamni baki donru katogat ni padi ki ba ai JINGMUT kumni kumtai bangila snow temang kumni ngila snow kenja kumni tong ini award ban pendap yang kini ke jing snow temang kini ke jing snow kenja
DANGPYNLEIT kan ni DANGPYNLEIT ka thai bangim yo su ban yo kerkhu ya kita ki slat telai pade bangim yo ra ya kita ki slat telai tongin kait hi ya kita ki sna kumno ru in subu haki Iing ki sem ki jongi ha ka jingkhang kumni kumtai hoi kak ki JINGMUT lesekan saya rapru bangin job no kini ya kata ke jing sngau tumang bat ke jing sngau kinja dai hato ka dei kata ba ha ke ne kapor pa dei bangi dei banle ne ka dei kapor ha ka ba ngirung no hai tai kamra barit pa jai bakinja sangkhop simya kaktiin ke jongu bleng halaki jongi ti ki jongi persang penyu snow yai tai sud barit jongu bleng uba keren hangi lembah kini ki ai ki baro kata ka bangi dei ban le hakine ka por ka ba minta ba de dei ban tang ban pinjano yang kata ke jing sngau tumang ke jing sngau kinja but what no kumbangi ongkin hakak tien fareng ya ki substitute bangi mio le kum to ngin le no kum ni kin la kum no la yo i ya kedur kedar ke jong kata ki baro ka badai penja Pakistan by Iing hakapor jong ka Exodus haba ublei uliyalam yau pait Israel na ri Egypt syakata ka ri ba ulakular ma upede ula penyait ya une upain sau posnem lembah karisiap lembah karisiap NAKA ke senong sakawe pat NAKA ke jaga hakawe pat pat ngilapan keliki balai kini ki saupos ne ngitip KHYNDIAT sapang ke jinglong jong tau Israel ki kibri ki batalot kiba kumangihi kiba edonot kuba kumangihi kibam sngutu yang kesaindur ke jongoblei kumbadei ban sngutu hi maki bat kibri kiba kloi sesa sipang ban sakri so yautrai sipang ban sakri ru yaladi ya kiblei tahu pernah kata daw sisa ublei wala penyai dia ki saupos nem lembah karisiap hakaba sisa unang Kristiyano batang marway ki jongki pade day ublei kim don nong Kristiyan uno-unoru lait no ublei kin kim don nong pendab uno-unoru lait no une ublei bayalam yaki kini ki saupos nem pan pensngau tu ya une upai ba ublei ula jir kerpang na ublei jompi ngalong ubakumno but hak jing sem ke jongki ya ke jing eat ya ke jing sumar ya ke jing pendam ya ke jing start but ru ya ke bor ke jong ublei kini tu ya utau ublei basisa but kinsanya ya kin poino sakaban ong
Henry nak jingsem ke jongkihi minta ngai tu ublei ubadeu kpa jong. Badru kadon Kane sagawai pan ke jingmut nak benda kini ki sau pos ne ba lemba jongki bede ba ublei ulai alam ya upai Israel lemba ke Rusia ba kini itu iwe pan kin Sngewdon kam iwe pan berkat kin piru piyai lembah kerisiap daki bun Taiew ni bun benai atau vila beniai lembah kata kerisiap marwai ha ke telot ha ke jingkelon ha ke jingur ke jompi bede kano pin terang sisa ya ki para brio berkat nokin pin Kane koridor ya kitu ki pedon baroh saudong jompi laki long kumnur but suki basuki lembah kata ke interaction para beriu pede kini pen wandur yau tau pahit JONGPHI kis Sngewdon kam iwe pan Om donu noru uba sabar jong kata ke Iing gesem. Om donu we noru ha kama kilaban ong pi long nong we ngim don kam ya pi. Hari siap ngidon kam ya baro kat bang iya kendu. Banyai lang banya kersan iwe banya rap iwe ban pendam iwe Manai MYNSIEM iwe. Badru kini ki saupos nem ublei wala penihait yaki panhikaya uni upai Israel. Ngau ublei ubakrau ke jingstad ubakrau ke JINGIN badu bakwa ya ke JINGKYRKHU ke JONGPHI. Kata ke bahatam sisa bapila banle hakarisia dehi ban kongu tau blei bayalam yapi kongu kat ba ong mau lese ha ka jing sampang ke JONGPHI ha ka jing start ke JONGPHI kam gum ka ere ka basong ni akit Henry pi ai di yaledi ko try me tip mami me tip sano mi alam yangi ban me tip ru ya kalenti balemba jong kata kalenti ngin poino sa kata kari ba mame me pen kre na benda jongi haka jingkren ka balengkot jong upa Bakhuid po Francis haka to ka miet ba ula ai haka pertei ya kata ka JINGKYRKHU ka bakarpang urbi et orbi ula ai ya iwe jingkren ni balengkot kata ka jingkren kam sim la long ka jingkren kin Henry kum kata ka jingkren hau blei ukpa haka ba mauhi haka jaga jong ka pertei baroga we jong ki jai benriu baroga we uplakin yaki pop ki jonga yaki pop ki JONGPHI yaki pop jong ka pertei baroga we but udah keren sisa nadu MYNSIEM ko try ngila imat lang ngila lebom setnyo ya kalenti ke JONGPHI ngila penjot ya kalong beri man beri ke jongi ngi Jingai na kata kalenti ba mame malabu na kabenta jongi ngim judon por sisa
Nakabenta jongmi, nakabenta ka yigasem ke jongi, nakabenta ki kun ki ti ke jongi, ngisu im ha ke jingya mare. Nakaway ka e, sakaway ka e. But ha ke ne ke jingya mare ke jongi, nginang penhiarkin, ya ke long beri man beri ke jongi. Pakistan berin katas nem ngi layo malaus nem ya ke jingleniam jong ke Taiew Bakhuid ke jingleniam slatlai ke JINGKYRKHU ya ke umpniang ke jingleniam ka bakarpang ha ke Sngewbha ha ke Thoding haka miet ngit sajain but haka sngi utrai jong ka jingmi pat ka jong jisu hoit man laus nem andala jan poino sabakut ka porlen pede ngiap kemilin tiru yang kata ka jingleniam jong ka Taiew Bakhuid ki Henry Buns isu perkat kadai ban long kumtu kan salong kumto mentausne badausne man wanro kan salong kumjuhi ila sumlenno ngila perkat bakadei man long kumto kani kadei sibenta jong ka jingim kristan ka jong ibar kan long kumtohi labiang bakata ka badon kam kadei to sibenta Padbun pangisim bentaro tamanius ngau ya kata ke jing snu tenat hala ka MYNSIEM ke jongi kita ke jing ruai ke bakar pang bangi ruai tang ha gitu ke sni ke jing leniang ke bakar pang bangi leniam tang ha gitu ke sni ban mino na kita ke jing leniam barakhaid na kata ke jing snu tenat kin klem da PYLLAIT bunsien KHYNDIAT utrai Ukraine hangi lemba kita ke jingleniam baro KHYNDIAT JINGMUT jong kane ke jingleniam KHYNDIAT JINGKYRKHU jong kane ke jingleniam Parang sampai it datang ke jingleniam ke Taiew Bakhuid. Mereka ke jingmut jong ke jingleniam ke jongi barakhai. Ke jingmut jong ke jingim kristan ke jongi barakhai. Atau ke datang ke jing pendep ya kene bandub snow ngalah pendep. Balada ke jingleniam kalong ka bisong kun ban mino sabada ka baong mentau snem pede la kam sngo tenat ya kata ke jingleniam dei ba ke jingleniam ki jongi kim dei man long ki basngo tenat ki dei hi man long ki basngo tenat enre ke jingleniam ki jongi pede kede ka por ha ka ba ublei Ukraine hangi lemba kini jingleniam baro ublei ukwayangi banginio benta susu ha ka jingpenim ke jongi but ka ke jingpenim ke jongi git da ka kubora yusisa ba ujisulas dang ya kata ke public ministry ke jongi to kala ka bamot kejing penim kejongi kawan lembah kejing kelak ke bamat uji suhi Ukraine kin uno balik pop ulong umrau jong ke pop ban mau ulawan sa kene ke pertai ban PYLLAIT lu yang ini PYLLAIT yang ini na kita tersim jong sui du krei ki Henry na kabinta jong kata hoi na bat pi pede
ide man pediang ya kene ke jing sisa ngaduk ngadon kam ke jing kalah ka bamut ngaru ngadon kam ban kam pen temai susu ya ke jing im ke jong ki pop ki babun ki jong ki pop ki babun hala ki jong ki ing ke sem ki jong ki pop ki babun ha ka balang ke jong ha ki imlang salang ke jong ha kita ki por baro hoit kin Iing don kam ban song khop ban ong hau try ko try ngadon kam ke jing penim ke jong mi ngawan sami ngadam peluk hakmat jong mi tu isnei nga unong pop ay nga ya kata ke jinga e bangan pentemai no ya ke jing MYNSIEM ke jong para kita Iing ke JINGMUT jong ke jingleniam BAROH bar KUMTA me ke jingleniam jong ke ne ke Taiew Bakhuid ke ditang ke tahi tien jong Yohanes nom Pembaptis mau udai benang he unang san unang kraw hapo jonga bag ngapa di nganang rin nganang kiye ki JONGPHI kin kraw hapo jong kajinga e kajing Iing kajing Sngewbha kajing Sampang MYNSIEM ka basbun MYNSIEM ka bakloy ban perkhat ya giwipa MYNSIEM kajing Iing ya utray kita kiye baro kin kraw sisa kinang he kinang pu sisa ha ka MYNSIEM ke jong kita kiye baro ki badai jong kene ka kende kajing ya bisu kajing ya pihuin kajing ya persha iwe kajing bomla kajongi ban Sngewbha iwe kajing bomla jongi ban pediang iwe kijimbam la kajongi bania maaf iwe kita ki baro kinang kumta sisa ka jingmaya jong kane ka Taiew Bakhuid sisa kan sa urlong ki apo jong baro Pakistan bayi om deikin banga ong ngim don kam ya kini jingleniam baro ngi don kam be kabalang kalabu ya kini jingleniam nadu kapor hendai Henry kabakam kong san ban ya kita ki riti barakhoit bangin pendep no haki ing mene baper gi jongi bede kabakam kong san i don kam sisa ya kata ke JINGMUT ke badon ha ke JINGMUT ke JONGPHI ha ke ba mau labu ya kini ki baro ha kini ke balang ke jong inong sisa ki bayo BYNTA ha ke jing penim bau jisu wanra ukwa ban pentumma ya ke putih baklempek ke diga takin ba lemba ki jing kren ki babun ki JONGPHI Bakhuid menta bade ukren hangi kini ki baro ki dei ban pentemai ya ka pertai pentemai yang isimet pentemai ki ing sem ki jongi pentemai ya ka Paris ki jongi pentemai ya ki imlang salang ki jongi pentemai ka ri ki jongi pentemai ya ka pertai baro ko ki jongi kokun kestan ini klempe kene pade bat kene kerukom bangi im kade tang sipor ki mane ki jongi pade tin sapli biang in sayo man wan pai biang kin
Shaki mane ki jongi shaki jingleniam apir bape Enrika hatu ngin wan kumbangi juwan barabor ngin sembenta kumbangi ju sembenta barabor ban ngin leit haino salagi jongi gisem ki jongi hadian ke jingleniam malagapor kumbangi jule malagapor ne kan don ke jiya pe kene ke tayo kabapen snow temang yang ni kabapen snow kenja yang ni kabapen snow si yang ni kedia binong no ketayo kabasaiso na holiday nga Kane ya kene ke jingja kum ke JINGKYRKHU ke jongutra khali ni ko khun songkha persamban snutu persamban thau ban wo ke JINGKYRKHU jong kata ke bangabu persamban snutu ya ke JINGIT ke jonga bakhod ya pi sa ke JINGPHI wat ke JINGPHI ke ditang ke ni ko we bangin dap daujis ngindap daujis ngin phong daujis hadian kide ke baro ke jing sempak ke jongi bade gumno habang ni poi biang saki mene ke jongi dakata ka hok ngiru ngirapan ongkin kumbala ong sisa upaul sepestol andai isu mga ubaim andai ukris uim hanga ni la gumno ngilaban ongkin ngam kuasu bangan im mga andai ngakwa nadu MYNSIEM nadu donut jonga pa ujisu win im hanga Iai DUWAI na BYNTA JONGPHI BAROH na DUWAI kerpang bagane ke jing snow temang ke jing snow kenja ke jing snow si kanum long ke basu sat Andai kan long no ke jing kenja ke jing temang ke jing snow si ke basaiso